khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbym pat lah siew jong ka Meghalaya Energy Power Distribution Corporation Limited ïa ka ram sha ka NEEPCO kan pynshong dum haduh 11 kynta ïa ka Shillong bad kiwei ki jaka. Katkum ka jingpyntip, ka jingpynlip bording kan sdang naduh shibit shiteng synñia, kata ka 20 tarik u Lber 2021. Naduh shiteng synñia ka bording kan lip haduh 6 baje mynstep ha Shillong bad Ri Lum Garo. Naduh 6 baje mynstep haduh 9 baje mynstep ka bording kan lip ha Ri Lum Jaintia bad Ri Bhoi. Katba naduh 9 baje mynstep haduh 12 baje shiteng sngi ka bording kan lip ha Ri Lum Khasi, Shillong bad ki karkhana ba don ha Ri Lum Jaintia. Shuh shuh ka bording kan lip ha Ri Lum Jaintia, ki karkhana ha Ri Lum Jaintia bad ki shnong ha Ri Bhoi bad Ri Lum Garo naduh 2 baje mynsngi haduh 4 baje janmiet. Naduh 4 baje janmiet haduh 6 baje janmiet ka bording kan lip ha Ri Lum Jaintia bad ki karkhana ha Ri Lum Jaintia bad Byrnihat. Naduh 6 baje haduh 8 baje mynmiet ka bording kan lip ha ki karkhana ha Byrnihat bad ha ki shnong ha Ri Bhoi, katba naduh 8 baje mynmiet haduh shiteng synñia ka bording kan lip ha ki karkhana ha Byrnihat.